Looking back from the other side, I can see now with open eyes. Darkest water and deepest pain, I wouldn't trade it for anything. 'Cause my brokenness has brought me to you, and these ones are the story you use. So I'm thankful for these scars, 'cause without them I wouldn't know your heart. And I know they always tell of who you are. So forever I am thank you for the scars. Now I'm standing in confidence, with the strength of your faithfulness. And I'm not who I was before. No, I don't have to fear anymore. So I'm thankful for the scars, 'cause without them I wouldn't know your heart. And I know they always tell of who you are. So forever I am thankful for the scars. I can see how you deliver me. In your hands, in your feet, I found my victory. I can see how you deliver me. In your hands, in your feet, I found my victory. I'm thankful for the scars, 'cause without them I wouldn't know your heart. And I know they always tell of who you are. So forever I am thankful. I'm thankful for the scars, 'cause without them I wouldn't know your heart. And I know they always tell of who you are. So forever I am thankful for the scars. So forever I am thankful for the scars. Hagani kapor, nga pediang sngubhab yipi baro pi bepek, leng baga YouTube. Syagani ke program ke bangi ngin yo mansam syapi ke ketien ke bekodor ke beim ke jong blai. Hagani kapor ngan puli ke ketien ke jong blai ne ke kitab sam ke ba prapusan ke lenong ke dekat ke ba pra. Ngan sesngap ke u blai utrai unkren. Naba unkren ke jingsuk yalaki briu bat yalaki riu khoj. Henry to kinam phai pat sila ke jingbe. Da shisha ke jing penim jung ukalong hajan kita ke besyap tiang yu bakan yo sa ke buram hakari jungi ke jingi senei bat ke jing shisha ke ye syamlang ke hak bat ke jing sok ke ye do ke jing shisha ke mi na ke kendeu bat ke hak ke kmi arsut de beneng utrai ro un ai ye ke babha bat ke ri jungi kan penmi ye la ke jing mi ke hak kan lek shua jung u bat kan pelong ye ke jing jam jung u ke lenti ban yai hagani ke por ngile yo snow ngala puli ke tien jong blai yo mat ye ke jingker ku kat bangadang puli hagani ke por tu ngin de duai
try bi e junga ka blay junga ngala puli ka ktian ka jomi ka ba im ken try ka blay haba mi wan jingo yingi ken try mi pen im yingi nginam let phai pat chila ka jing be hen rain in ri ko try ka jing pen im ken try ka blay try ka ni ka por ko try ngada duai kan rat baro ki ba pek ken try ka blay ka ni ken try ka jing shikri ngada duai men ai men siam ki kan rat ko try ka blay bakin pek ka ko try ka blay ka jing kermen ko try ka jing ek ken try ken yo khat lang iki way pat ro try ba ki yo snow ika present ka jing pen sle ka jome ken try ka blay bi e junga kan rat kin mat ika jing pen im ka jing palai ken try ni ka ktien ka ba ushakri jome on kren ka ni ka por ken try ka blay ka ktien jome ka im ka bor don bor ka ba kham nep pan ika wait lam ar liang suti try kan le ika benta juga ka ni ka por try long bala ker khui ka kerjeng jome da ka kerjeng jisu nang pan im na duai ki ni baro amen hagini ka por nge khat ye pastor P.R.Diengdoh ba im shim ye ka benta jung iban sam ye ka ktien jong blay padeng junga ban jung fi Tonga aingu yo blay ba hagani ka por. Ngayo biang banuan siya feeling ba gani ka kubor. Kaba nga malagi Sunday. But nga aingu yo blay ba lakat tataliki sngi. Ngi klemdu ikaktien ka jong blay ngi yo malagi Sunday. But kambo na pleng jong fifi yo ikaktien ka jong blay jan malagi sngi. Kadai ka por ka ba biang tam yungi. Let's say haki way ki brio. Ngila banong ba gani ka por menta ka ka por ka ba ya ka perthai ka ni gila bandai ka por ka ba jinjar henrei nakaliang ka ba kinjaman sim nakaliang jong ka jing shakri blay ngala banong ka ni ka por ka ba kraw palat ha ka ba lada pintip ya gani ka jing shisha wa tang ha ka ri ka jingi donda ki power jar ki brio ki ba pudyang ka ktien ka jong blay but lingba ki ni ki jing kren ki ba na ki YouTube lingba ki brio jong blay kalong ka jing mentoy ka ba kraw ya shibun ba ki brio ka riba ka jat ben rio but hapdeng ka perthai brok away ru kadan ka jing kala kadan ka jing pai ka jong ki brio show blay namar kani ka por ka ba blay ukwa ya ka ba ki brio ken yo snow ba ya ka ktien ka jong try tementa ka sngi nga ai ngo yo blay ba nga yo banwan biang shafi but nga kwa ngan ai ku blay if bar khat ibo pet but nga da ngets kam ba gani ka jingkren kabangan kren biang menta ka sngi kan kalalong ka jing mento ifi lesi ka ka ktien ka ba kham don kamru nga kwa ba pin pelet jingmut ngap ha ai try do min si ma khot jong blay un kren shafi lang ba gani ka bible ka mga don ban kren shafi lesi pila yo I ka tu ka kerteng ka bangila ai pa ka YouTube but let's sit on the pring jong pipi perkhat nadu bangi premier ikala ning ila bu lupa ka ka mit sngi Saturday nganut banang bu na pring jong pipi la yo I adu menem step but kum ta terter pi perkhat let's say kani ka ktien ka ba nga ai hang ni ka don kamut ayu ba ka perkhat kum no hare nga kwa kan ong ifi kani ka por shach kor snap ba naman kani ka kerteng ka ba nga ai menta ka sngi ka ba nga bu kerteng kani ka jingkren hang ni ka ba nga ai kum ne Wat Pynim ya Kaba La Buh bakadai banyap lani Wat Pynim ya Kaba La Buh banyap kataka ka mga lap na ka Bible ka ba blay ukren hagani ka ktien ka jaw try Wat Pynim satya ya ka ba blay ulabu bakadai banyap lesipim snow to lot ini ka kubor namar habang adang susdang man ay ni ka kerteng bu na pring jong pila sipi perkhat ka mut ayu kadai ka ay syangan ay kendiat ka jing lamprang Fi ka testament ka barim kadai tang ka seringi o ka ba blay ula ai belang bagi tma leng bagi jing ja leng bagi jing peniap leng bagi jing shat job leng bagi jing yat lenti jong ki khon Israel leng bagi jing ja ki sia magi tu ki por la record iki hapok ni ka Bible ka daw bar khat baga testament ka ja kum to kadai ba blay kwa ban hikai lupa yangi ba ka ai ka ba ja ka testament ka barim kadai tang ka seringi o ka ba blay un sa pendap ya ka ba shisha ka ba kinjaman sim haga testament ga betmai te dai na ga dawla nga kren chapang tma haga testament ga berim nga kwa pintip bangidan gi tma gi bakin jaman sim mentangi me sho ngi me lempat ngi me siat knam siat renti ngi me siat chu gi sulai gi mo gi pistol rai kan mau ngi dan ga tma ka ba khamlang kham sni ban ga tai ga tma but lada ka bible ga kren ga tma ga testament ga berim filevin tip ba kwa ban hikai ngi menta bangidan gi tma gi bobon Tengah kuangan peni fi mena ke skina ni ke tien ke jong blay ke ni ke kubor. Ka banga ai kerteng ni Wat Pynim ya Kaba La Buh banyap. Nga kuangan puli fi nang nu ngayo ke ni ke tien.
ngini sedang na dian mendagesngi ngan puli fina ke kitab kisiem ke beningkong nakalenong ka ba arpo ngan puli nagadekhat ka ba saupo sngap ngan puli yang ni ketien ti ula ong hau kumni uong utrai ong ublay ni ketien uong kumni namar mela pelat nagakti jong me ya ubang ala bu ban yap nama kita ka jingim jong me kanlong nakabenta ka jingim jong u bat kibriu jong me nakabenta kibriu jong u bat usim ki Israel ulalet kuslai bat ngausi shalayeng bat ulawan she Samaria figa ni ketien ka banga puli nang ni gadai ka bo blay ukuran yo Ahab usim jong ka jat bin Israel blay ula pensle usim yo ula bo yu haga jat bin riu ka bala jet ka jong blay bat uda bo yu ba uniat haga jingjop bat ngakhwa ngan ong fi haga ni ka por u Ahab u job ya gani ka tama handre gani ka jingjop tama jo Ahab ka day ka ba haba ulet pai shiyeng ulet pai ba ka jing sngosi barabor haba ki siem haga jat bin Israel haba ki job tama ki jupen long ka jing luti bat ndaki wan ka dan ka jing mi surok ka dan ka celebration la ni ka ta ka jing shat kemen ka jing le kemen bat ka dan ka jing job ka ba kraw ka ba ki celebrate ka ki tayo ki benai handre ka ni ka jing job tama haga ni ka lenong ka day ka ba compare namar ujop igatma tangba hadien ba ujop igatma nda one pai yang kasurak kakinja kibriu kidu lekmen kamdan gajing khawai lani gajing rakhi gajing job namar hagid khat kaba saupulai kong usim ki Israel ulalet khuslai bat sngosi shalayeng bat ulawan she Samaria fi ka ega bang akwa ngan ong fi agani gapor nga ai kirtang ini ke khubor Wat Pynim ya Kaba La Buh baniap bat ublay wang hang ne haba ngalabu wang naba mela pelat naga ketiga jome ya ubang ngalabu baniap nama kita ka jingim jome kalong na kabenta ka jingim jango ngan sedang na dian ngakwa ngan penifi kani ka jingja kadai hagapor kaba usim Israel u Ahab udah usim u bapau nam udah na ka jaka kaba khamajrong But people in the Bible are going to arpon the khat bening kong u Ben Hadad usim jo jat benri Syria uli lum lang yo pat be pom jo ubaro bo dan lam u lai po ar kisim bagi kulai bagi kali te habo let ki ula ker ko e Samaria bat ula let maika bat ula pat nonglam ktien jo Ahab usim ki Israel shpo ko shinong bo long hu kumni uang Ben Hadad ka rupa jo me ka siar jo me kilong ki jonga ka tnga jo me ru bagi khon jo me ki ba khamba habriu kilong ki jonga bat ki usim ki Israel le to long kat bakum ke jingong jong me kenrat jong asim ngalong jong me bat baro kat kabangaladon hagini ke por dien ba usim Ahab mod menang usim uniu Ben Hadad usim jong jat dari Syria ula ker kot le Samaria upa de nonglam ktien ban ong yo Ahab baro ke rupa ke siar ke bakodor hage hima ke jome bat baro ki tinga ke jome ki khon kin thai jome ki ba khamba brio ngan sim no mangabat ngan ra no bat u Ahab usim Israel u priang ni kata ba un aino ye kata ka bakodor baro nagari ke jong nrai ka Bible ke kren shai ba hadien ba u Ahab ulalet chikirang ba ki be don lang apo ke hima Israel kila hikayu ba kim umdai ban priang bat umdai ban kentai bat u Ahab sim la kentai bat ula pha nong lam ktien pinda puli na gani ktien ka Bible ka ong kumne sngap ngan chipuli lingkat na khat ka bekendai sngap ngan puli na khat ba prabat Teman baro ba tau pat ba baro gila ong u wat ngap lemni wat kongo nama kata ula ong hakinong lam ktien u Ben Hadad te thu os im kenrat baro ka ba melapa halau shakri haga ba meningkong an le andre ye gani ngamla ban le kita ginom lam ktien gila let no ba gila walam ktien pat hau bat u Ben Hadad ula wat ula pak hau ba ula ong toki blaikin le kum ta yanga ba tamru la da khendau ke Samaria kan biang marmar shikham yo pat ba obot yanga te us Israel lo juba bulong to ye tho u tau ba king ki atiar tu unum le risa kum tau ba law no yiki ka ba mot hang ne u Ahab ula yo bor namar ki rang ba ki dan lang bat u ki kershani u ki penslori u bat u pen pai ktien da ne dien bo Ben Hadad u berngam me ke jat Israel u ang ka jat Israel tang shikham khendau kini ki sipai ki jonga kin wan kin shimta
ta si kham khandau ka jai bri sa kala alut handrei u ahab u ang ini gikten uta uang utau beking laki atiar to unum le kemen kum utau balau no iki ka bomot wat le risau pun pai kten kum ta wat le kren kop lepa namar yo me kren ya ka ega bamen hab ban syara madin nakata ka dau da pipulin ang ni ka Bible kong benadat wan menyele tamang syukran stat lagi ni ka por nda wan yele tamang ka Bible kong Kod Israel ki job ya new Benadat bat nang tade Benadat pet yap bat nang tade ka Bible kong hadin nang tanda hadin nang ta ka Bible kong ka tmaka le jur bat usim Israel le job bat ka Bible kong ngan pulin nang ni nag khat ka khat khandai kong kum ta ke le mi no nag shnong ki te shakri samla jeng ki rangba ki ilaka bat upat ya pom upabot iki bat ki la penyap yo way brio baro bat ki Syria ki la pet yap no bat ki Israel ki la be iki bat Benadat usim Syria la pet dau kulai lemba ki nong shong kulai bagi Israel ke lami no bat ula pom ki kulai be lagi kali bat ula peniap ki Syria daga jing peniap ke bejur hang ni u ahab u job igatma bat ndau job igatma hamar ke porbo dang job igatma ke Bible kong ula commandment wan pai shiyang hendri ke Bible kong ad khat ke ba arfuar u wan way nong itu lepa u ong yo Israel kamot yo ahab u ong ini gikten kelet pen skamela dia bat to perkhat to khmiru ka ega ba mensale naba ha kata ka wege snam usim Syria unwan mi persyame unong itu lepa ulami u ong yo ahab u ong dapat ba da perkhat ka ega ba mele namar sachisin pat uniu ben hadat unum shong thai unwan biang un pension jar biang eme unwan pen krek biang ege thma bat un atak biang lani un yele persya biang ya ka hima ka chome bat ndaladap nang ni pipulin ke Bible u blay u kwa yo u aham ba haga jingale thma ka babut nama pipulin ke khat ka ba arpun riu sngap hangan puli te hagata ka wege snamu benadat ula yalum lang igi Syria ula let kiyo shafek bat yele iki Israel bat people in the Bible ki khon Israel ro kele lum lang me kele tayar jingba me ki bat kele mi benyele ki khon Israel kele shongdara khmat jonki kum artli ki kun hon beret ki khon blang hendrek ki Syria kele pendap yegeri bat utang briu blay ulawan bat ula kren us Israel bu ulang kum ni wong try namar bagi nong Syria ki ong utau try ulang blay ki lum hendrek ulang blay ki tem nama gatangan aino inu pat ba baro agakti jome bat men setep ba mga shong ba mga ngalong try but the Bible kong u Israel u ahab u let yele ikatma people in the Bible ka ktin ka jong play kong ka ktin ka jong try kong ka khat ka balai po hendrei kita ki wege la pet yap sha afek sha pok shnang but ka kendro ka la tua halor arpo nyo hajar ngot ki badang sa u benadat u la pet yap but u la wan shnang shi ka kamra ka ba kham sha po hakene ka jingale ka ba aro u ahab u kongo igaktin jong kirang ba u kongo igaktin u play u let yele igni katma but people in nang ni u news u no itu lepa u la dep itu lepa ba u play u kwa yo news im ahab ba ba u yakindu but us im but u news im is Syria u new benadat u play u kwa yo ba u day ban peniap no yo ba u day ban pendu judge igitu ki brio barokhat namar kini ken sa penlang ka problem kin salam ka jingwit igi khon Israel uda pa yo ba un peniap no yo hendrei hadin bo la job igi thma u benadat u la pet yap no chona ka jong ka jaka ba u la ri no shika kamra ka ba kham chapo kamot ki dan ki jaka ki bi shong ban penri yo aga ba kin la yim ba u benadat u la wan la ka jing shap tiang ba u la khnyo nama ka thma khala sha job but nang ta de ka hima jong u baro ki Syria ki la pet yap ba ka la dan ka jing peniap ka ba kraw hendrei snap ngan pule ga ne ka Bible ko ang ne ki shakri jong uti gila ang hau to khmi ngi chat yo snow bagi sim ki Israel ki long ki sim ki be isen ai da snap ai ta kten hendrai ki sim Israel ki sim ki be isen ai ngi gerpat ya me to ngin bu jan khani ki singkai jongi bagi tlai ki khle jongi but ngi let me show sim ki Israel si un plaj im ya me kumta kila panpo ilagi jan khan halagi singkai but kila te tlai lagi khle te haba kila wan us im Israel kila ang u benadat u shakri jome u ang kerpat yeme to sha bangan im fi kaniga de ba satan utip ya ka jinglong ka jong ki khon Israel ki shipai ki jong benadat ki tip ya ka jinglong jong ki Israel ba ki Israel ki de brio ki badan ka jing isen ay ki brio
But hadin ba u Benadat ula Petri siya kamera ka bakam siya po kiwan da kawe pagalanti ba katakaday ban peni bagi kop da jan berni kita kita layu snyo but nagtagi peni ke jing sngaw si bagi peni ke jing no mensiam but kiwan ban le isen ay la de but ban pen pau ya kataka jing jin jar jongki hadin bagi la sha job ke tma but kiwan show sim Israel but marsen tip ya gede ki Israel ki priang but u Ahab ru priang ni long lam kiten but kiwan itu kiang u Benadat ngap ngan puri biang u Benadat u syakri jome u ong kerpat yame tu sya bangan im ya sya bangan pen i ka kham jorong sya bangan poi syaka ega bangamut ban kran pipuli nang ni nda habau Benadat u kerpat u ong sya yanga bangan im kat baga plan jo play ha ka jing sya u ai jing job yo Ahab ukwa ba un peniap du sendan yo Benadat knang ba ka jai Israel kan sup kania iga jing job kanomi kan do problem u planu play ba Ahab un peniap du sendan hendrai nda hadien ba la job iga tama u Benadat uan daga lenti ka but ke jango ban kerpat yo ba un pelaj em marsen ong ba Benadat u syakri jame u ong kerpat eme tu syabangan em sngap ke jubab ke jango Ahab u ong ni u ong udang im ulong upara jonga ya unong shun upamut ban bamdu ige jing im jongo ya ubo blay ubo ya ba un peniap hendrai hadin ba Benadat ukerpat ya im Israel ban penim u Ahab ndai tang ba penim udah khat ru yu upara trai jongo ngadwai ba mentag sngiu play ge jing mut jongfi ba penio i ge ni khubar ka banga bo hang ne ka banga ai kerteng Wat Pynim ya kabau blay ula bo ban peniap. Fi hang ne u blay ula bo yo Benadat bo de ban yap ag ketiga jo Ahab. Namar kata ka dai ka bo blay yo ilpa ba Benadat un salong ka problem ag jai Israel. But people in the Bible ka ketien ka jo blay kong nda ba Benadat u kerpat u Ahab u ong u de para jonga. But nda hadien bu ong ude para jonga ule kumno ka Bible kong ke ketien ke jong play kong kumno te kita ki briu ke lakmi to dungang but ke lapen kloy ben yo tip ke jinglong ke jingmut jong but ke liong para jome Benadat na kumta ula ong kelek walami u Benadat ula wan chu la khat yu ula wan ki ke kali u Benadat ula ong ye kita ki snong ki ba ki kpa te u Benadat ula ong ye kita ki snong ki ba kpa jonga ula kni na kpa jome ngan iPad but men taulen ti snong ila dia Damascus kumbau kupajonga ulathau ha Samaria mangati ong Ahab ngan pelat yeme daga ni jing ikut onda kumta ulathau jutang bat ula pelat yu ngakwa ngan ya kham chngai ni khubar ngakerpat ya fibrog yu shashkor ya shaban ngas ngabah ka ege badan ke beri ang ni da pipulin ang ni Ahab ulayu ndai tang bau syuri im yo ni Benadat u balang nong shun jong yo bo play bo ban peniap ndai tang bau penim hendrai Ahab ule komno u de te jutang sendan ban Benadat kata ka dai ka ba nganut menong ka ba pen sngaw si palat yo play yo news im de jai Israel namar ula bu yo bo de baniap ndrai penim but ndai tang bau penim u de te jutang sendan bat but people in the Bible u dan way u ni nong itu lepa umi asurak ula buri elade ke khmat ban do poy asurak ngani tu ipi u let show way bri u ong yo way bri ba denti u deng ula dai ke khmat jom nan ba itu shu bu de no itu lepa ngani tu pi shong asurak u khat yo ki bri ke ba denti u khat yo way u ong sho yanga but utau ba sho yu tre ban sho but namar umla ban sho yu bri ba shong asurak ndrai u ni no itu lepa u dan ke khubar nak takadaw ula buri ke khmat jom nan ba itu ong yaki nong ya denti u ong sho yanga thap yanga kura yanga hendrai uniu brio u khlem tre ba ba tre ken mau ka Bible kong hakmi utang shu khlat na uang ne uang namar ba mem simla ko ngui ke tin utra hakmi mentang shu khlat ba nga u singun peniap me u tiu la shu khlat ba u sing u shami u bola peniap
you. Nganum don por ngan hikai ganen rei. Kani ga dega bau ni nong tu pau le kat kum ke jing alam jong play. But the dep nang ni shong bang surak utap le ke khmat le jong. But khat se we nong ya len ti wang ngakwa men shoinga. Ka kerpat men ngakwa shoinga. Uni brio mat ude rio gunda le kum no rio ye sho brio no marsenio ni galat ba ong ni no tu pau ong sho u shimbat u kura u tap u sho hadu bula mong le ke khmat. But the dep nang ni ulet no andrei. Markum ta ngap ngan puli but kat baus iemu ya nang tau la pertahus iemu la ong shekri jume ule je pedang gatma hakmi we brio ngap ha we brio ula kiar gerpang bala walami we brio nga ula ong tu sumari no brio tala da kumta un ja ke jing im jome kan nong na ka benta ke jing im jo tala da kumwe men buria shitalan gerupa kat ba utau shekri jome udang don kam chani ba chatai ula ja no us im israel la ong kumta kan nong ke jing bishar jome mehi mela raya ka but uniu no tu la panda ula dep ong ita ke jing kali nda haba im u ahab ula jubab yegane u ong mehi melarai but ngani tu pinda ula dep ong igata unong itu lupa u penkloi ule kumno u wengno ig jing spong lagi khmat jo baru im israel ula itu yu ba ulong unong itu lupa but markum ta kawan ke ktien no try how ni unong itu lupa ka ba ong ini ke ktien ka ba la puli pinu do besdang wang kumni wang try number ba mela pelat na ke kti ke jome yau bang ala bu ban yap nama kita ke jing im jong me kan long na ka benta ke jing im jong u bat na ka benta ki brio jong u bat us im israel ula let pai shayang da ka jing ngasi bat ula wan sha samaria kadan ke khubar ka ba jilio ka ba kraw palat hangi ngam kwa ngin shakri u playing in yard but u playing in IT la ke jong ke jing em ngin em ke jing yard lenti ke jingi but ha ka ba khat do ngin yo jing job hende ke jing job jingi ke dai ka bangin poi shayeng da ke jing ngau si ngam kwa kum ke ta ke jing job ke jing yard lenti kristal jingi na Jowai ba play un pen shy feeling ba ke khubar shwa bangan poi shike eke ba kin jamen sim ngakwangan pen I fi kindiat ke khubar u play la sayo ahab but ula ai hu ke borbo la ban peniap yo benedat namo yo I balada peniap un long ke problem pimtep agini gisngi kidan ki eke bo blay bo angi bangi de ban peniap nda bangi penem kita gi long ke problem ingi but dai kita ke daw bang yang nang ne ban krane ni ke khubor nga Jowai bo blay un play ke jingmot jong fi un play pet ba ba yo ke dan ke eke bo wit ag yeng jong fi ke jingem jong fi dan ki eke balong ki sha ye ke jing ya dan ti ke jong fi ki balong ki mau jin thot ki de ki ding pung kyang ke jing ya dan ti jong fi ki ba fi ya ke ni ke jingem bat fi ken do shibun ki eke ya ki bo blay na do basdang ula mot ye fi ba fi de ban peniap andai la da fi klem peniap kita ki nong ki problem fi but shua mangan poi shaka ega bang amut ban kran shu shadien tangini pet shu na ka bible ba u play ula bu ye gi bedai ban yap balada ngim pen yap kan mi ka problem ye kata ai gini ka khubor wala ka kham e wala ka kerteng jongka ka dai ka ba snow e andrei nga khwa nga nong fi ka dai ka ba don a halil dat jongka but nga Jowai bo play un kta ye gi jing em jong fi na ga sia ba fi shakri u try ba pinum pnem ye ka ega bo play ula bu ba fi dai ban pen yap namala da pimpin yap ngani tu ifi kin long biang gi problem ge jing em ge jofi shoban poi shata nga kwangan pen isa ka we de ge nong na ge bible ha ge ni ge por fi le pi puri ge kitab samuel snap ha ge beningkong ke nong ko khatsan filap ye ge ni ge jing shisha jan baro ge pri ge puli bible fi tip ye ge ne reng anda pen shai fi men ge singi le se kindiat ngan ai ro ge jing tip ye fi ye ge ni ge nong da pi puri ge ni ge kitab samuel ge beningkong ke nong ko khatsan sngap ha ngan puli ka kumbagalong kong u Samuel ula ong hausol hagani ge porpat u balong se ma ge jadri Israel de new sol u bejrong tam na gi khoni Israel baro u babri tamu de don bor baru play ula pen slay u bo long se ma ge jadri Israel pet wong kumni u Samuel ula ong hausol u try ula pha yang ban pen slay me ban long se halor u pat ba jong u halor ki Israel ken menta te to men ngap e ge jing sawa ki ktien jong try u pha u Samuel wang ngap ha yo sim sol kani ge hukum go blay wa ayame pet wong no blay wong kum ni wong try ki pat ba ngalakin mau ya ka ba ulale u amelek haki Israel kum no ba ula yang ele yu ha galenti men ba ula wan mi no nagari Egypt to kementa kata ka ge hukum go blay pa wong to kementa to pom ye ki amelek
Bat tu penjat no khat yaki aka baro khat bagi don. Wat Pynim yaki hendrai tu men penyap no yaki bat shinrang bat kentai. Bat kena bat kelung bat badang bun bat masih bat lang berat ki ut bat ki kada. Katakan ke commission ke jing pak ke jong blay yaunius imsol lesingan bu dengan ke ketian u blay ula penyang yaunius imsol ke jing temu ke bah khmat tam jong blay ba usai us imsol ke dei ba unlek banya le persya ye gini ginong amalek ki balong ki sha ki balong ke jingwit ye ki khon Israel ki bala le ben ye ki khon Israel bat ki badai ki briu ki bam dei na ka line ke ba blay kwa bat ngan sabatai ke tahadin rai ngap ha ke jing temu jong blay bau peniang yo sol kadai ula pen slayu bau layu baun peniap baun pendu jat ye kene ke jat benriu bat brio bat merat kata kadai ke bau blay wong hang ni gelno hang ni ngakwangan ai jing tip if kendiat bayo film jutip kan long ru ke jing rap if dan ki brio ki bekren persya yo blay jingi dei na kene gelno isi dan penje film jutip ye kata dan kiwe ki jat niama ke pertegi bekren persya ingi dei hang ni ki baong u blay ayu u ba fi shakri haba fi yalap ba blay dei badan ke jing e blay badap la ke jing isnai handai na fi pulin nang ni u ong khelet penjat no iki bat peniap no bat shinrang bat kentai bat kena bat klung bat badang bun bat masih bat lang berat bat ut bat kada. Dan ki nong hikai niam mag pertai ki bana ki weki niam ki baju kren persya ia ga jingat kristan jingi hadian baki puli ia ga lenong ki keli balai uni blay u pialap u badap daga jing isnai u badap daga jing ie balai u peniap balai u pha ban peniap ia ki kelung ia ki badang bun ia ki merat ia ki kadai ki ut ki tip ayu maki nak kata kadau ki syat kren persya bat dan ki beri ke bam begini ki dan ke jing ban jubab ngam dan jing men lagi sing ban jubab ifi fina puli ke jing jangan si tu ifi kendiat fitim neam nadu ke por bo bleu tau ke pertai hadien bo bleu penjat na ke pertai ke dei bakala khala ke pertai ke khala kumno ke khala dei hadien baki angel kitu ki mensim paman ki kenja angel ki bala hap no adien bo bleu lebe kitu ki wan ban shong khabat ki khon kan tai jong ki breu but hadien bagi shong kha kami ke sembai ke bakla ki sami ki jayan ki bubun ki sami ki bri ki bakla ki ke skor ke he ki mi ki khmut ki bjrong but way na kita ki bakla uni golayat ude bakla u bjrong u bag jingjrong jong u ke bamir kat brio ke simpri akti jong u ke bamir kat brio bagi mi ki bri ki bakla hadien ke flat la penjat lut ndrai ki dang dan kini ki angel ki badang shong kha bat ke sembai ke bamriu play ke sembai ke basneu ke sembai ke bau blay klem tau plan nu blay na du Genesis u blay klem planning ni sembai but uni sembai udang hiar shagini ginong amalek yo pim jitip ke tangan pensyai ni ngam don por ke pen ina makam dai ke Bible study ke dai tang ke jingkren nga pensyai be pindup tip ke ni ke khat uniu sembai jong kini ki mensim paman bagi shong khabat ki brio ngani thui fi kini ki mensim paman ki wana ga form jong ki brio but ki shong khabat ki khon kan thai jong ki brio uniu sembai wa hadien ke flat hadien jong ke jing slay ke jong noa uniu sembai udang don hi ga ni ke perthai but dai na ke ta dau ngani thui fi kat kum ke jing puli Bible ngilap bakani ga dai ke ba ke ublay u yo ibo nu sembai udang rung shakini ginong amalek na ke ta dau ula rung nu sembai namar ulah hiar highway piway brio but u blay kwa unu sembai u bakla ba un hiar syaga pertai nak kata dau blay walk penjat lut bat kpa bat keme bat brio bat cendang makin tai bat kelung bat badang boy wat urung wat unu sembai bam brio blay urung shikimrat nama kidan ki besong khasa bat kimrat kimi kimrat ki bakla kimi gitu ki spesies ki bam dai setiana u blay bat u blay sngal tana igele u pha ya kaban penjat no iki bat ka jing sai ke jong blay u sol ka dai bo sol udan ke mission ke ba kraw palat ke ba un pendap ya kata ke jing trang ke jong blay na beneng ba un penjat no ya kini ki sembai bam real blay knang ba num kle ke pertai ba kanum mi ke sembai ke ba kla syang anong fi ke ne ke ba kwang anong fi ke mau habo blay u pen slay ke pertai da ka ngani thui pim dai e tang lamar ba ke pop ndren da haba kala kla
nda haba kala khla ke shong kha shong man nda kala khla lut ke aka baro khat ya ka ba khla ka bam dei shu da ru kom blai dei hang ta ke jing jot ke sawan pin puli ba ha ka bible u blai pun jot ke sodom ru dei nda kala khla pi puli le ke bible pi lap ka tien ke jong blai hang ni ru blai kwa man pun jot no ye gini ginong amalek na mar ka dan ke sambai ka ba khla ang ni but ngan chi tu pi hadu man ta ke sngi u blai u klem pat pun jot de ke prthei ngala dep ong na madang dan u sambai u ru blai ke prthei balang dan sibun ke beriu blai hendrai pim tip menta kani ke shong kha para shinrang kani ke shong kha para kentai kani ke la penmi ke sembai ke bakhla bat menta ke beriu ke la le ke bakhla ndak la pai shadu she ke tliu khmut ke jong blai ye ke ta ke jing khla u blai u nom la sha nda haba pi le khla ye ke jing bu bet jong blai ngayo i menta beriu hun shu bo de shinrang u kwa kala kentai bat ke kentai ke masngo hun shu ile de ba ke kentai ke kwa kala shinrang bat ke kwa ngani tu pi ke ligi ki beriu ki pai shega nige jo spirit but nge kwa ngai phi nige men simba man ka ba pen kala ye ke kombo bet jong play pimyo i ke jing thong ke le inject ke jing thong ke jing tap bro khait la ai da ke dawai kala khla ke siar ga bangi bam ke khla ke sniang ga bangi bam ke de ke injection ke ba khla baro khait ke pleng siar ga bangi bam ke de ke ba khla baro khait ke jing bam ke de ke ba khla but nda kala khla lut pimyo i ke mi ke problem ke nige prthai baru blay kwa ban pinjat ye ke ba khla de fait ba lada kala khla lut barakhat pin se yo i blai unum la sha e kata un pendam e kata naman u blai de beriu blai ba hok ba khoi u blai jong jing shisha u la thau hok yo briu kwa bo briu un poi se ga ba khla but hagni ga lenang pipulil nang ba khatsan u blai wa yo sol ngala sayame ngala pen slay me but ke jing thmu jonga ba nga pen slay me ba men long sim ga jat mi Israel ndei ba men shong ga khat ban shu shong suk hendre nga khat me namang kwa ba men pen dam me ga jat min riu amalek but briu but marat but kan thai but chinrang but khna but khlung but marat but kada but ut namar uniu simbai bam riu blai ula rung lut shigi marat but shigi briu kata ka de ga jing thmu but nga kwa ba pinum klumar nga kwa pin tip ye ne balai blai papen jat lut namar kam de shu na ga jing bu bet chong blai blai ba hok ba khoi kwa ba bar khoi kan dei ga ba khoi ke ba suba blai ong na ba nga wat yo simbai u beriu blai de ba wat yo simbai u beriu blai ai ngo yo blai ba u no am de beriu ba hok na people che den u khlem hok u no wa and they can ma u no wa and people ba na ga bible ga dei u blai preserve you la ne u dang ya dai u adien ga flood ga dau ba u no wa ba ga yeng jong u ki dang dan yo simbai u blai la bo kombo de van de u simbai beriu bo blai la bo khlem pat clear ba u simbai u bam riu blai nga kwa agani por ba fin shash ko ri gani ktien nama gani gani rap yu jing im go jong fi des ngap ha but nda habo blay u pa yu sol ba un pniap ye gini ginong amalek sol tip ba gani u da tip ba mission jong blay ga ba bo yu u dai ba un lech ban pniap lot but u da lech shisha nda u lech u blay wai hu ka jing job ye ga amalek ka bible ko ong tangan puli ngap ngan puli fi na ga khat ka ba nyau bakanum slam jongkala nong ka khatsan gong sol ula pomi ga melek nadu habila hadu benda poi shur ka bahamar persha gari Egypt bad ula kem im yo agak usim ki amelek bad ula penyap no khat igi tegi beriu barok daga serti wailam hangni ikum bau kongo hendrai usol bad kita gi beriu kila ri im yo agak usim ubadan hagatu ke jaka bat igi bahatam nagi langbrat bat nagi masi gi bakham sngat bat gi khun langbrat bat gi ek bro gi babha bat gi shimpenjat no khat yikin rai ya ke ek bro gi sniu bat gi bamdan kam gi ta gi la penjat no khat fiui kila kongu you play usol kongu you play ula ai ka hukum ba ben penjat lot iki andre ndau yo yo sim agak udang buram yo uripen em yo sim agak ujongki amalek mdai tanggata udah yaki bahatam lagi lang berat yaki bahatam lagi masih bakham sengai yaki bahatam lagi khun lang berat bari ki eke bahaya kita u klem penjat u penjat tangi ke batam kentai bari kita u penjat bat ndau ladap yele ni ketma u job ye ketma ai ngo you play job ye ketma uniru long ko musim ahab hin dei la job ye ketma ula wan pai de jinkman ka bible ko khat be sipau try ula wan au samuel udang ngala kla ka bomut ya ka ngala tung sim yo sol balai play kla ka bomut namar u feel ya ka plan ka bo play ula bu you wong namar ula phaidin no na ka babut yang aban simpendap igi hukum jonga
Pipuli na Bible Samuel sngap ha gtin ke jong blay ka ngom no Samuel la sngaw si e ba la linya raw trai bro shimet Tia ba Samuel la kidang step e ga ban Samuel sol gum la shai ule tu Samuel dong sol le che Carmel ba khmi uthong mau banai la de ula yat kelang ula nang le ula le hiar she Gilgal tiu Samuel la pai sho sol ba sol la ang u trai un ker khuye me ngala pen dep ye ga hukum ke jong trai hakmat jong ki babon iku mau la peniap lut hakmat jong ki babon iku mau la ko ngo e ktien ke jong trai and re blay na benang yo i ke jinglong ke jong sol blay na benang yo i ke e ka bu ko ngo be ke e bu klem yo i he ke e ka bu klem ko ngo ba du blay u pa do prophet Samuel u ang kile ye kendo ban da let ngan puli na ke Bible ko Samuel ang ba kumta ke e ke ni ke jingpa ki lang brat ka ba ki score jong ba ke ni ke jingpa ki masi ki ba ngayo ngau baru solo ye to gila wala mikini ki Amalek na maru pat ba ula penim ye ki bahatam lagi lang brat ban lagi masi ke ban kenya hu try blay jong me Samuel la ang hu solo ngap ngan ye to ame ya ka bo try ula kren hanga men me ti ula ang to kren Samuel la ang la mela long ula nyauret ila dia la penlong ne me nong ya la me ki jat Israel baru try ula pen sle me belong e me lagi Israel try ula pa ban let ye me la ka jinglet bulong to let ban pen jat no khat ye ki pop ye ki nong Amalek ken bat to ye le persha ki na mena pendu no khat yaki tina mar balay ba mem shimla ko ngoi gutin try andai mela kendrop shega jinglute bat mela le ye ka basniu khmal try solo ang Samuel di shishanga la ko ngoi gutin try bat ngala le ye ka kalinti bu try la phainga bat ngala wala mi aga kusiem ke Amalek bat ngala penjo no khat yaki ke Amalek andai shishaw pat ba ula shimna ke jinglute ye ke lang brat ba ki masi ba bahatam la kita ke bala diamond penjot ye ka ban kenya how try bo play jong me ha Gilgal Samuel ula ang ngakwa pin ba Samuel wang utrai usngau bahamo hakijing aingu thang ba hakijing knya kom ba hakaba kongo ye ka ktien ka jong utrai pipuli nang ni wang khmi ka ba kongo ka khamba ba ni ka jing knya ba ka ba shashkor ba ni ka klen jong gi lang somo namar ka jingle kiat kalong ka pop ka jingle bertong hi ba ki jing mutlap kalong kum ka mani blai thau ba ki terap namar ba ula kenta ji ka ktien utrai meru mela kenta ya me bat mauru ula kenta ya me na ka belongs em pui markum to hi blai kenta no yu na ka belongs em weng no i ka jing pen sle ka ba dan ho bat mentau Samuel ukerpat yu sol ukerpat yu Samuel and the Bible kong u blay khlemab yu barabu ya Samuel chkhman u bat na ga Jacob jong Samuel ka kat baru Samuel u ai da prophecy wang kum ga kat kan ga Jacob jame kum ta an kat ga hima ga jame bat kawan ga jing bishar ga bashir khay yu sol namar balay u khlemtre ban pniap ya ka bo blay u labo ban pniap nakatagadaw nga ay kerteng ini ga khubor Wat Pynim ya ka bo blay u labo bagaday baniap walay Pynim Finiu iu blay haba usay gini gi brio bro arngot yo Ahab usay ban peniap lut yo Ben Hadad gini gi Syria hare haba Pynim ulay phai shi yeng da ga snelsi Ublay la say you sol baru blay la bo yu ben peniap lut gi nong Amalek ndre haba Pynim yu sim agak haba Pynim gi tu gi langbrat gi tu gi masi ublay sngo bha namar haba blay upha ban peniap lut la da pi Pynim finiu i katakan lang ka problem gi jing im jong fi shangan ong fi we gi ktin la da pin pule lut gi gi jing ja nganum don por gan kren gi ne hare ka eiga bang kwa gan kren nang ni gi dai ba pi pule nang ni ba u sol hang ni u kala ka ba mon gi jing kala ka ba mon ga jong u ka dai ga ba e palat namaru blay klem map yu namar ka we gi dai ba u sol u don gi jing kwa ya ka ban Pynim ki ei ba blay kwa ban Pynim na ka ta daw nga duai mi da gi singi ba blay un play fi nga ngai tangkat tanga kren u blay la nang pun shai fi ba gi eiga ba blay bo gi ba pide ban Pynim la da pi Pynim kan nang ka problem gi jing im jong fi kan nang ka problem ba blay kan nang ka jing ka problem ba pi kan nang ka problem gi jing im gi jong fi ba shilin ter da pi ai but let's say pi kan do jing e do man ta gi sin da pet ba ga ni ga khubor ai kan kta e fi ngam kwa ngan pen rem ngam kwa ngan kren ben ngam kwa setiangan bo e fi gi jaka ga ba e nga kwa ngan e fi la da blay ku ran fi ba ga ni ga khubor man ta gi singi ba la ga don ga no ga bo blay bo e ga ba ga dai ban yap na ga jing im jong fi Wat Pynim hey Wat Pynim e ga ta na mala da pi pen yap e ga ta ga bo blay bo ba ga dai ban yap pinyo i pinya chkhmat da ga jing lai do finyo i blay un kan te fi finyo i ga jing ga khu finyo blay un pen sla fi finyo
peni kan ke ke bekrau ngan sa peni fi shu shadin ngap hangan peni fi kani ke tien ke de bang kwa ngan kran fi kan dia lada pimpniap ngabu ini ke tien ngap ha lada pimpniap yau bo blay u bo dai baniap ngan bu dak we pe ke tien ngap ha lada pimpniap ya ki ba blay u bo bagi dai baniap pin companyap ya ki ba blay u klembo bagi dai baniap the shai bahai ke tien ngan ong biang se sien lada pimpniap ya kita ki ba blay u bo bagi dai baniap pin companyap ya kita ki ba blay u bo bagi dai baniam kata ke problem adu sol Fiyo iu blay u kwa yo sol bo un peniap iginong Amalek yo agat ba dia baro iginong Amalek hendai u klem peniap kawan ke jing bitar jo blay wala da usong ke ket puli bat ngap hin lap na galenong ka ba Pipulian na galenong ka bakhat kendai la pipulian na kitab Samuel ka baning kong nang ka bakhat kendai ka Bible kong u sol u teu ban peniap yo David but u de shim no som u de mut ban peniap yo David fitim nem ka jing pen slek la hiarau David u de David u yang ban peniap yo Goliath but ngani tu pi de David u peniap iginong Amalek hendai ngani tu pi u blay mut ban peniam yo David ba u yang un long sim ga jai Israel hendai na mar ba u sol u klem peniap ya ki ba dai baniap u hap ula jan ban peniap ngan bu ta ula jan ban peniap ya u ba u blay u bo dai ban em hadu menta kani ka principle ane ka nongrem kadang try kam ha jing em ko jungi kadai ka nongrem ka ba kraw bat ka ba kam e lada pipen em ya ka ba blay bo ba ka dai ban yap pin company yap ya ki brio ki ba blay bo ba ki dai ban em kata ka ke tien ka bang kwa kana fi hang new sol na ma ba klem peniap ya ginong Amalek umut peniap yo David u brio ba kum ka donut ka jong play yo brio ba da pa ka jing khat ka jong play yo brio ban sa ko ngo ya ka ga jing pa ka jong play but kata ka de ka bang lap ba la da pim peniap kloy ya ka ga ba play ong peniap la da pim peniap kloy pin kum peniap bakla ya ka ba play klem bo ban peniap bat kan mi ka problem me ka jing em ka jong fi Haka ba khat do filap balada u klem peniap sakawai dengan ongom ne namar ba u klem peniap ya ka ba blay bo niap u kum peniap ya u tau ba blay bo ban penim bat ndai tang kata haka ba khat do u hap ban yap halaga jong ka wai lam nakata daw kalong sivia ka de ba nga kwa nong fi ai play ba ta ka ski un play ka do no jong fi ba finio I bangi don kam ban peniap ya ki pi hang ne pi puli na ka Bible le si dan ki pri ki ba ong kum ne ki ba ong play palat u debit na ma u debit de banang ruai don ki ba ong kum ta ngani tu fi play u don chipun ki nong ruai mne bu ki nong ruai nga kwa nong fi ki ni por le si ka ta ka de ko ni ki give ki bo play ai yo debit bo de nong tam de nong ruai de nong tam Tema ka yung jong sol bat kaman si maman nga pet hendai ka wai ka bau blay usngot nat parat u debit ka day haga por bau debit ulet chika tma bara bau Goliath u badan ka ni ka sembai ka bamru blay u ba long kla u ba he tam lagi brio baro nau yang ngani tu fi u mut ban kran banyo blay ba emma ni ka jat dari Israel nda haba u sol u yo I gani u yari ki men jong debit baro ki ri ki shepting u Goliath hendai nda haba u debit uan uang yo sol ngan let manga banya le ini ketama usol uang memla nama medang kena handai u debit uang ngala jupeniap ye gedingiem ngala jupeniap yo sing men banga don bagi lang berat ngala ya dai ki bat menta u uni u bakhrem ot share u bakren ben yo pa pom jong blay baru bakren ben yo blay beim baru sol u ong yu David kelet baru David ulanut ban lej ban shim ye sling ban hiar shawa shim santaligi mau ban ula shim santaligi mau ulet show Goliath klem kanu jinglong nervous lani ke jing shep tiang udan ke confident lani ke jing snus kam mau blay bau blay ula bo yu ula say yu ba unsa ula pen sla yu u David utip ye gani baga jing pen sla ka kenria no sol na mar bau klempeni ap iginong Amalek u blay ula pen sla yu ba utip ba ngameta kesnginga nom do igi jing pen sla u blay un ganti nga laranga kongo ban peniap ye kita ki bau blay bo bagi de baniap compare la u he kat no
La da pikongo you blay ban peniap ya kita gi bo blay bo ban yap. De blay ban penkup bo de fi fila ban peniap. Nga kwa ngani tu fi dan ki Goliath ki bangaman mapingim la ngin peniap. Ande la da pikongo you blay ba fi de ban peniap u blay unai bo de fi peniap. Ngan poi setan rai ngap angan peni fi nang ni. Fi u blay de syam ngo bahayu debet namam de tamu peniap u Goliath. Fi na puli u peniap lot sedian barok khat gitu ki ramha ki bangi ong mangi ki giant. Ma fi puli sedian u peniap lot gitu ki para gitu ki giant ki babon syadian u peniap lot but kadai ka ta ka bo blay syam ngo bahapalat yo debit fi fin de yard but u blay kwa fi fin dan kani fim tip nga kwa nganong fi u ahap u yo e jingpen slap ba un peniap yo bet na dat u sol yo e jingpen slap ba un peniap ya ki amelek but nga kwa ngani tu fi broad ngut ki feel Kamot ke jingpen slek jong blay ke klem yo shong ke klem shong ini ke brio tang bakin sia let jing ya ka ban sia long siem ban sia enjoy ya ka ta jing long siem u klempen slek gumta ngan de kran ni na ka ta jing shagri blay ru kin mau blay klempen slek nga bangan enjoy bangan sia yo ya ki buram bangan sia pau na ma YouTube lani bangan sia pen he niam pen he balang em u blay klempen slek ngi ka ta u pen slek na ka benta bangan pen yap ya ka e ka jing Walit kelat ya kata, u blay u pen slay ingi bangen peniap ya ka ke jing. But day na kita kadaw la da pi peniap ya ka ega bo blay bo bakan yap penio i blay la ya ka ban kentiu fi. Hendrai pen sha ram ma jingem wala da pi job wala da ki briu ki ikum ma pi job. Hendrai khmat jong blay pi ram la da pi klem peniap ya ka bo blay bo ban yap. But nama kita kadaw nama banum slam nga kwa ngan peni fi ka por kam sha inga nga kwa ngan peni fi ga ni ka por ba pen sngo to ya ni jingi kai snap bangan peni fi nda haba baro ar gini ki klem tre ban peniap ki kalong ka problem ki peniap ya ubakim day ban peniap dapat bahaya kita kin peniap ya ki bakam day ban peniap fi day na kita kataw u play la pen slek ikini arngot bakini peniap lagi klem peniap but pi ya bakhat do ki poi si jingiap ka jinjar but pi puli na ka bible debit pilap ba klem yap jinjar u debit u yap ha jinglong temen la tep yu ba ki kpa ga jong la tep don buram do siemu bakrau namar ula kongo ya wat apren ki jing bakla ki jong hare u debit ula kongo yu play ban peniap yu Goliath ba ki wepat ki giant ya ki bo play ula bo yu solo feel baru debit ulala ia ka ban le ia ka ega bo bleu ong u ban le na ka ta daw nga yang nang nga kwa ngan wan ra ifi nga la ong ifi ka ega beja ka testament ka berim ka dai ka beja ka bo bleu kwa ingi ka testament ka betama fitip nga ma fi mentangi don ka ni ka ju ka jing khat no blay Mde tang nga ya firu kum jo ya baro khat ki be yo sngo ya fi hiang men ski ya baro ngi don ngi jo ka assignment kan ngi jing pha ka jong blay ka jing bo blay ngi blay la pen ngi ula say ngi don ngi thma ka jingem bat ki thma ka ngi don ngi dai blay la pen slay ngi ula ayu men se ma kho ngi bangin layu bangin penia mde shu bani penia bani siat daga ta bat daga sulai bani penia daga tari regen mangi don ngi thma ka bakin jamin sem bat ki daga thma ka bakin jamin sem ga dai bangin penia ya ka weipat ka ba long ka ba Sneeuw ban uw Goliath, kaba kham sneeuw ban uw Ben-Hadad, kaba kham sneeuw ban ikiniki siem agak, kaba kham sneeuw ban ikiniki nong Amalek, kaba yale yangi menta, ban ngan pude fi nagistishiki nong rom, sngap hangan pude fi nagistishiki nong rom, ngada kwa ba pin sngap ha wang kumne, haga stishiki nong rom nong ba fra, kada khat ar sngap ngan pude, kumta te ko para banget, ngilong kinong kit ram om na kata kado, ya kaban im kad bakum kado, nama lada pi im kad bakum kado, pin yap no ken, hen ray lada pi peniap no lada pi peniap tron dau mensiem yaki jing le jong kata ka mat pin imkan nga khwang anong ifia ni kapar u Benadat ngap ha kay ga bang ayo nang ni gaday ken mo u Benadat fitem ka ktin Benadat kamot the son of God Hadad kabamat Benadat kamot uday khon jong kitu ki blay Hadad Kapa penpau bau Benadat u represent lani ulang simbolik lani ulang kedur ke picture kedur mo ke serngil ya ke jinglong do jong apa jong P.R.Diengdoh mengi IT show try fitip ke jinglong do kadai ke kham krau ngase jong kumne wali se engan ong ini ketien ngamde keren setan ke jing shikri jong Teng ngi nang bahaban ndang ngi kendo jing em ngi shat keno bet yo setan
Bat nangi kendo jing ngi keno wadi oblay ro. Kata kadai bang asyat keren berbor. Ladangim keno ya ki waingin keno ya setan ladangim keno ya setan keno oblay. Jaga jing ngakwa ngani tu ifi hagani gepor. Nai keno ini noro ngidan u Goliath ngidan ki Ben Hadad ki bayang haga jing jingi. But u Ben Hadad ulang ke sembal lani u yang haga dur jong ke jing long do ka bakraw palat ka bayang yingi. Fim tip ngani tu ifi haga jing shakir blay mde setan u bele ingi dega do ka bele ingi. Habang ang ke jing long do ngana pen shai finang ni ke jing long do kan mau kani ke kham kraw Goliath don tang wen re ke jing long do ngani tu ifi ka don shibon ki nganong ifi ni saba Goliath udan ki para jong ule siki briu ki bami naga singkai jong utang khendiat ngot hendrai ni Goliath bakin jado ubang kran ni ke jing long do ngani tu ifi udan ki shipai ki babon ki be le ke jing jingi bat kini ki wan ni le ke jing ko jingi baru setan penan kam da kini ya kaban pen wet ke jing ko jingi baru blay pen slangi ula peniang ngam kwa finit peniap you know ngam kwa finit yalap you know ngam kwa finit kran you know kabening kong kadai tongin yo jing pen sla no blay tongin yo bor no blay mde tang mangin le kamba shi brio mde tang mangin yalap yi brio hede kabening kong kadai bangin yo bor ban peniap ya kata ka do ka ba yang persya yi jing jong aba jong fi fitip larangan kran yi hede ke bejrong Fitip ke jinglong do ngakwang anong ifi hapo jong ke jinglong do kadan ka wai ke jinglong magata ka ke jing sarong kadai Ben Hadad ya ke jing jingi kapateng ngia te jutang gumalong Ben Hadad baru Ahab ngia te jutang blay bu kwa man peniyap ya gani ga maladi kwa bangin peniyap ya gani ga hanga manga blay kwa bangin sanar pnai gani ga manga ndrai ngi compromise ngi along paralong ngia te jutang Ahab ya te jutang baru Ben Hadad ngam fi ngia te jutang bat kani ga jing sarong malagapal ngimla kladlok Ngila syakri, ngila yai, hendri ke jing sarong ke yang akhmat. Fin labu briu batang ke rum tip, ke rum dan, ke rum pat sengoto, duai tang ke jing duai penuai ru dang ja lenti. Ngani tu fi udan ke jing sarong bau kop wat iki nong yalam ki bakhamakhle. Ngakwangan itu fi ki brio gini ki sngi dan hapok ni ki jinglong do larangan keren menta ki sngi ngani tu fi ki kham sneu bani Goliath ki kham sneu bani Ben Hadad kini ki jinglong do ka bakran ki jing sarong ka hanga ka manga ngani tu fi ka pen matlalut yo brio bakin jaman sim bat ngakwangan ong fi blay habo pnimingi ukwa yangi kumyo Saul kumyo David kumyo Ahab bangi day ban pniap ya kini ka wain na ki jinglong do bat ka de ki jing sarong ngai igini ke jing sarong fi karung hagi brio man nga kwangan ong fi igini gepor ngam kren nang ni lesi ngam kren sarong re nga kwangan ong fi wei po wei brio tip yo la debo sarong la pim tip ba fi sarong fi de brio bo bi ngani tu fi fitip ba fi dan ke jing sarong ke self ka hanga manga ke ego ke tu ke maladi jong fi ke dai ke ba penmit ke ba penwet ye fi kam penwet ini no ke penwet ye feeling kong baru blay kwa aba pen sla fi ula khat ye fi ula pen em fi u kwa ba pen yap lo di ke tu ke maladi ndrai ngem la ngi te jutang pen ban ngi long paralong Ahab uang ni yo Ben Hadad uang u dei para jonga ba ke ni ke pen bitar yo blay ba fi te jutang ba u tau bo blay bo ban yap teng te jutang badi jing sarong badi manga badi hanga badi maladi but dai na ta daw ni tu pi teng ngim jutre ban peniap ye ni but haba pim peniap ye ke jing sarong ka sa peniap ye fi finlap nga ong fi mene haba sol peniap ya utau bo blay bo dei ban yap u peniap ya bo blay bo dei ban yap ai ngo blay dai debit Finlap ay gini gisngila ng impeniap ay jing sarong pin sa peniap ay giwepat gi para sa kri jong try. Kanami gekteen na gisintor ga jong fin kren persya ay gibrio ga jong blay fin kren persya ino pin kren sneo pin bananam sneo pin sa peniap ay giwepat gi bo blay klembo ben peniap lada pin peniap ay gitu ga Ben Hadad ga balong ka jing sarong haga do nut jong fin kren lagi kren nang ni na mga tip ya ga ay ga mga kren nga kwangan ong ifi ga ni ga pors nga ha waju kren klumari gibrio ki bo blay ula pin slap ban ula bo iki hajrong nga kwangan ong ifi devin sngo to ba u blay u kwa ingi banginang ban peniap ya ga ni jing sarong ya kamala dingam dan po ngan kran vidip ke jing sarong ka hap aga jing long do ka dan po ka ni jing long do ka ni flash jingi ka ni do jingi nga kwa ngan ong fi ka ni por ngam dan po ngan pen i khot bible fitip nem ka ni jing sarong ka ni ka pen khaya shibon ki jing sneo
Ublay umyo man ni training card baru brio besarang. Kejing penslek kami yo jakala na fisarang. Finumla finlay enam ta kamu blay finumla finya ega buram jong blay finumla banyo ibo blay kan tiu fila da film dan jing snaret nama ke jing serang ka penuet lut bat ngakwa nganong ifi u blay kwa ban peni yap lut ini ke jing serang tongin ko ngo ko mu David bala dan Goliath akmat jingi ngin leg back ban shimmy the sling bat ngin shimmy gini mau ngin yang baik de confident banong try wala da ngamla yu Goliath ndai de bor jong ngan la ban peni yap yu Goliath fitip ke jing serang ka yang ko mu Benadat ka yang mu Goliath kawai ka bayang ka bangihapan peniap kata kadai ka jingkwa raha palat finlap kani kadai ka ba ngayo I minta kala palat kani ka jing ma kani ka jing ya be sparo ka jingkwa palat iki ka jing Briu yo ka toro mohonu be se ka to yo ka toro mohonu les ka to yo ka toro mohonu kwa se ka to yo ka toro mohonu kwa se ka wai ngani tu ipi the check ba gani ka kalalong ka ka ban sa bet hong ifi ka ba khatdo ka ba Paul wang yo Timothy wang ba ka jingriu play ba ka jing sngo hon ka lang ka jing men toy ka ba kraw ndai dan ki ba be ka ban riu spa ki la tendung ki la tendro ki de ki jo ki jing ki ba wan but ka spa bor la da pi be palat ka kan bet hong ka la pi pin yo I pin poi ga jaka ga baktang ba sngosi nga dwai men ta ga sngi habang nga kren ni gini ngan pin ifi ha ga jinglong do gilan no gini ka jing spa ga jing sarong mo kita bar khain pin da pule nang ni filap nang ni ba la da fi pule ba u Benadat ngam don por u Benadat u yang ha ga dur jong ka jing sarong bat ga jing kwa brai ki ba harukom ngam jula mud dur yo Benadat ba u ong ni ba u hap uthap ko ngo ngasngo ko mek ro I ga ne ba u Benadat u bringam yo Ahab u ong kumni pengen da puli wang kalau nong ka ba arpau kita siam buning kong nong ba arpau dekat balai wang karupa jong me ba ksiar jong me ki long ki jonga ki tengah jong me ru ber ki khon jong me ru ngas ngol ngo budo ong kumni ki ba kham ba habrio ki long ki jonga ki ba kham sni brio tre ngakwang anong ifi ga ni go por saitan hadu gi ni sngi kuta da kata ai ha gini gisngi ba pin yap ya kata naman ka ek ba kringi kmat jong fi teng ni ga long ba wit baru blay ko bangin pin yap ya kata ru fi hang ni kwa ga rupa ga siar kwa kita gi ba khamba brio kata ga jing kwa palat ga jing it spa ga jing it buram ngakwa nganong fi gini gisngi brio be ga buram kwa ga nam kwa ga ngakwa nganong fi kita bar khat blay ko ban pin yap lut bat brio bat maran ong blay yo sol pin yap lut bar khat khlung ma khna nama blay ga dan ga sambai ga bam rio blay ngakwa ga tu fi la da pin yap ga jing strong da pin yap ga jing kwa brai da pin yap ga jing kwa be spa ngani tu fi kini kin mi bat ngani tu fi kin long ka problem mi pigi lagi sembai be hiar peteng ki ba mlabat singo tu show de na kata daw nga yang nang ngan pen ifi tang khendiat lagi ni ko na ngam yo shibun ko por da pi pule nang ne filap ba u David u peniap yo Goliath ula peniap ko ang tang simau namal bo blay plan ban peniap la da fi ko ngo igata mde u David bo peniap de blay bara yo mau ban pendai na selang man but u Goliath u yap but u David u cry clear you but balay cry clear nama mde tamu shupnia David na cry clear khnang mo numla ke imshu ngakwang ani tu film ta gisngi la dalong ya gatu ke Goliath jong ke jing sorong don kam mda cry clear don kam mda putkot igatu ke thir rendang baro ba kanum la ban kren meng kren sorong shu ba kanum sngo hanga mangala la fila kumta finda ya bedu play finio I u play unio buram la ke jing im ke jong fi snap hangan pen fi stang kan diat lagi ke por fitip ngani tu fi katuk jaj mensim ke badan Goliath u Goliath u sngo sorong ni kata jing hiar peteng kebudan hadu mentafin lap ki brio ki don kani kedai ke Goliath sngo bet bangang wan nang tang hiar nang tang de bumi ni kata yeng nang ta de yang ya le sorong le he le meng kwa nganong fi kani ke por kita baro blay kwa bangin penia blay la bo bi de ban yap hadien ba pi bot yo Jesus Christ wang uta bot yanga snga bawang shisha shang ang fi unu bakwa ban long sunran jonga u hap ban ba iga ding fna baru hap ya ban len ya ka ladi ke jongo fitip ne ga ladi ke kran ya ka manga ka hanga ke jing serong mengide ban len mengide ban peniap lut ya ka fi ngan chipni fi kendiat aga ne ke por aga ne ke jinglong ke jong Goliath u Goliath de bo ben blay u de bo ker persha blay sngo serong ya la ke jong jinglong Goliath jongo
nga kwa nga nong ifia gani ga por teng dan gibriu giba sngaw la sngaw kuma dala di hila but teng kita gi de bo bleu kwa bangin peniap ndengem la ngin peniap ai minta gesngi bakat bala hi nga kwa fin peniap ai fin peniap nga se sngaw tunat bangan ai nuk sai fi nga le kai ga we ga yeng nga yo I we khna ret ba ukpa uthiet da we kun ja khun men rio uba ud kharabu shna yu tu khun men rio utho nang ni na khmut hit me but uniu khon shin rang jong uniu kupa udana plenge udeu bashat suntunat bani kura but ngani tu ifi hagani gapor namar ka dega bangayo jing hikai utu hit me udeu bo nongshna ula bu na try jong u da la ula put da le era po but na ta de hapo ula bu da kunja sisa bukia balada penkelon kano un kijai lada penkelon kano un kijai uniu khulong ukurayu but kelan dan reu kijai ukurau ukurdem yu andre no plat kijat kijai ngakwa ngani thu ifia ngani gapor ngayo jing kai beteng ngia lempat bat ga do tu ngila kura kalayam ngila penkelon ni jing sarong re ko we sngi ka khimbiang ngila bread itu ka hanga mangan re ko we sngi kum khop biang sejisen bat kata ka de ka hit me ngakwa nganong ifi hakini ka poteng ka kop kini ka jing sarong kong hit me but teng ni poi shiga jaka ka bangi ni poi ga jing sharam I blame na gisni un I bor bangin le ko male u David haba peniap yu Goliath u bakran ben blay fimtep kidan gi blay u bakran sarong gi ikum mam dan kam blay gi ikum maka spa ga ga blay gi ikum maka jingnang jing start ga ga blay gi ikum maka tu kerdan buram ga ga blay ngani tu pi tu ga spirit jong Goliath but ngani tu pi la da pimpen yap ga tu ha ga gisni ka tu ga long problem if I ngo you blay bo David ndau let ndai tang bo shupen kelan yu Goliath dau tu mau hendrai ken mau de shim da ka wat lam jong u hibat u da Christ dan u ra senan ga khli sha Israel but mdan Goliath shu atat na du tu por hadu menta gisngi nga duai bo blay un penla yang ba de fi mena gisngi bala da dan Goliath ga bayang ka jing ben blay la da ga dan ga no jong fi la da ga dan ga jing sorong ba fi biang kita bar khait tong ini pen kelad no ba tungin peniap ngas ngotenat banga kran ini ga khubor la da fi peniap ya ga bo blay la bu ba ga dai baniap pinyo I u blay un kan tiu fi shijrong andre ya kata ka bo blay la bu baniap la da pipen empenio I finang hiar ba pinum pai shi airo ai u blay men da gisngi un penla efi ba finiat bat kan ge jingkran ngas ngotna la nga nyalam fi shi ba kham jeleu fitep ngas ngotna bangan ong ini gtien u blay na beneng ula bu lu pa yo jisu ba un ka ba unia ula bu yo jisu bu de baniap but I ngo you blay you krem kelana kata ulala ya la dia ban ko ngo kata what hakapor ga bo jisu duai ong kupa la dalong ka bala ai gini ga khuri kan kendria no na ngam kwa bangan yap try na mga kordet palat bangan yap u blay u pai la ga khmat shawai pat but ka dum ga beneng bro ga na maru blay u kendria no jisu ga por jisu sha ga ding fna na maru blay ko an pendap ula bo yo jisu bau day ulang berat ubala bo bau day ban yap nam ta ka pop jonga ba jofi baru blay ulala ban pendap ikata ya kata ka bau blay ubala bo ka ba kodor ula bo ba ka day ban yap but uda sha yo jisu bo niap but nga aingo yo blay ka jing yap jong jisu kalong ka jingker khu ya ka pertai bara ka we ka jing yap jong jisu ka pelat yang ina ka jing yap jong ka dujak namar bau blay ulala ya ka ban le ya ka e ka ba uong bangala bo yo jisu khon jong blay ba uday ban yap but ula sha ba uniap ai menta ke singi nga keren ni gani u blame de bu shupha ingi mangin le reken mau blame le daladi ula peniap yo jisu ula sha yo boniap ula kendria shipor no jisu like tau kendria baru jisu yap but hadin bau yap u blame pen mi pat you namaru blame ko ban pen I kum ke example bau blame u pa yo jisu bu de baniap but u blay ulala ban ko ngo ikata ai ngo u blay bo jisu la yap ban ga jing yap jong o ba ga jing mi pat jong o ngilong kom le ngilong ngatuai men ta gisngi la da fi yo sngo ni ga khubo nga shimi ni ga kabu bangan ong pet ba what you could not you satan well it cannot igbriyo well it cannot ni noru pet ba ga ni ga por ba yo fi shakri yo blay ki dan ki eki badan ga jing im jong fi ki bo blay kwa ifi ba pen peniap no kat badang dan ka por la da fi peniap ya ga ta ka bo blay bo ban yap finio I finla ban peniap bat pinla bania chikman ngan bo biang ini ketien ga banga keren mene usol na mar ba uklem peniap ya utau bo blay bo baniap
Utmu ban peniap sayo David pinyo I lada pin peniap I jing sarong pin kum peniap I weipat ki brio pin kum bakla ba pikum kren sarong I brio pi peniap da jing long jong fi ki bobon ki jing shekri play film la sha kidan ngani tu fi lada pin peniap ki jing sarong fitem nem ngani tu fi nda finang her kan wan go ki jing ele ka dai ka bangi ong ki tin English ka insecurity ka jing bom sngo shngan yaladi usol sngo shngan yaladi hadin bo blay la sayo David sngo to ba sadu I jing long siem peniap yo David umut ban peniap nama kami ke insecurity ke jing bom sngo shngan fin lap agini ki sngi ki briun dau blay kun tiu you know fin lap parabe shakriru ngilong insecure ngim jiro itu ki briu ngim ju aimen semi itu ki briu natangi le de gilat baro ban kren ban let chi yeng ki briu ban pen bun kam ban let ye kren sniu ban pen I gelenti ban pen pai ban pen hiar itu ki jing shakri namar ngilong insecure namar blay umut ban kun tiu ngakwa ngan ong fi tongini peniap ye kata ke jing long na ke jing im ke jingi namar katakan peniap ye fi hakwe sni tunginum kren persya ini no tunginum kren ke ladau blay bo ya kita bagi de baniap tungini peniap nama lada pim peniap ya ga bo blay bo begini ap pin kum peniap ya kita ki bo blay bo begini im ngeduai ba menta gesni blay bo begini yap no kamaladi ngini yap no ke jing long do ngini yap no ke jing sarong ngini yap no ke tu ke jing snow hanga manga ai bengin peniap but I bo blay un I bore if you don't mensi makuat bapin say like a sling men ke sni banong try ngan kongo ime ngan kawang na Shillong mat igini ke jing sarong ngan kawang na Shillong mat igini ke jing kwa spa ngan kawang na Shillong mat ngan krai kli igini ke hanga manga ngan krai kli igitu ke jing ele persya bari gitu ke jing shania agi try menta ke sngi ngan peniap lot but penyo I la da fila ban peniap agi bo blay bo bekiniap ublay un pen sle if you penan kam if but penyo I fin la finiat but ublay ha ka buram ke jong try nganget ke ne ke jing kren kalong ke jing mentoy ke jing im jong fi la da ublay bo ye ka ta ka ba ke de peniap bet finia ha ka besok nang ni shikman tangini duai ke ne ke por but nganget ke ne ke tien ka kerkhui fi ke ne ke por kat bang adang mut ban duai ke ne ke por ngakwa nganong fi don preng jong fi yang ne snapa wala nga klem kran ado menen re dan ke jing pen sngaw don preng jong fi ke jing bitar kade uben hadat jong ke jing em jong fi teng film la sha igbriu teng ke jing bitar ka kiyo kli ba teng ke pen le pop ifi teng film kwa ban le nrenda baka wan ke jing bitar dan ba pen bitar ifi film la control ba baka wan ke jing bitar kam ju pen long ka hok ka jo play but people pen jot ye ka bam de ben pen jot nda fi bitar ngala julap igi briu bigi pen pat kai ke TV pen pat pakai ke tiar gitar len tau ye mobile ban hadin sa babi pat namar ke jing bitar fin lap teng la da pimpen yap igi jing bitar pin company yap ye bam de ben pen yap ai hagini ke polkat ba mun sim jong bleu dang keren hanga don preng jong fi ke jing bitar ke dei kan nong shun ke dei Goliath ye ke jing em jong fi bleu kwa ba fin peniap tongin bread ege jing serong tongin bread ege jing bitar tongin bread ege jing sngo hanga manga tongin yat baru play daga bangi not ban peniap ege ta ka bo play ubu ban peniap ngan duai ke ni ko por ai men sim jong bleu un hierafi kan mau bleu la pen sle yo David bleu la pen sle yo Saul pen sle yo Ahab ka wei ke daw bo pen sle ke dei bakin peniap ma firu meta singat bangadang duai ni ai fin yo sngo ege jing pen sle ai kan on ka bor jong men sim jong play ba pila ban peniap ye kita ki eki betana jing em jong fi ngan duai khabrib ki khmat jong fi kat bangadang duai nang ni ngakwa fin khabrib shu khabrib bat la da fi khabrib agani ko por ngakwa mangan ong igini ki kitien ngaba la da fi kwa shisha ban peniap ye gitu ki jing sarong ye gitu ki jing long do ye gitu ki hanga manga ye gitu ki jing sngo la ki jing sngo biang ye gitu ken ki jing kren ben blay ye gitu ki jing bitar ye gitu bar khat ki bayele ki jing em jong fi la fi kwa ngakwa fin jura Shillong ngakti ngakwa fin priang ki jing pen sle no try bo plain pen sle if you kta if you ai fi ki jing ai but ka jing sngo red fin la fin shakari try ngan duai no ni ko por but kat bangadang duai fin yo sngo ngan ko bor jong blay ga hiar fi but kan ni ko bor kam dei ba fin le yalap kan ni ko bor kam dei ba fin le ai kan ni ko bor ga ba fin ni ap ki to ki balong ka jing wet ye ki jing em jong fi tong ni nyen ai ti lot shu ai ti shu ra ga ti ki jong fi so try tong ni duai lang ban na ha kan ni ko bor ko try ha kan ni ko bor playing a young nang
ngas ngongo ime ma ai kini ke tien ke jame ba blay be et ni day ya ban peniap ya kata ka ba malabu ba kade baniap nginum penim ken try ya kata ka ba malabu ba kade baniap ablay na Jowai ko pa kini ke prio ko try ki ba yo sngo ini ke khubor ai ko pa bangin nang ban yo ke jing hikai no ahab ngin yo jing hikai no Ben Hadad ngin yo jing hikai ko pa no Saul ngin yo jing hikai na ki Amalek ngin yo jing hikai ko pa blay kini ko no David ngin yo jing hikai na me ko pa be et jonga haba me pa yo jisu bo niap mela i u hado bo yap but try ai ba mangiru ngin not ya ban peniap ya kata ka ba malabu ba kade baniap ka jing sarong ka maladi ka jing bitar ka jing sngo meng ka jing sngo hanga manga try a blay ka jing hiat pateng ka jing long niam jingi try a blay I can yap lot baro khat ko pa ha gani ko por I ka jing pen sle jomegan hiar ha gani ko por ga yeng jonki a blay kat bagi dang ra lagi ketiga try kata ga dot no jonki I ko pa bakin I ti lot jeladi I ko try bakin nang ya ban sha ga jing alam ga jame hoi daladi kinum ton por ken try u debit daladi unum la ban peniap yo Goliath andai namar bau jet ya ka ban peniap try me I bor you trying at the dry me tagi skin namar bagini ki brio ki jet ya ka ban kongo ime ban peniap ben slay ki ko try bagi la ban peniap lot igini baro ki bangala kren bat ko pang ada nget ablay nang ni sakman menang kentiu iki menang pen kia iki menang kerkhu iki jing trai ki jing ta ga jongki menang pen roi ki aga kam ke jame menang pen kam iki ko pang ni sakman bangini peniap ya kata ka malabu bagade baniap ablay be it dan lay ru nginum peniap ya kata ka malabu bagade baniap bat nginum peniap ya kata ka malabu bagade baniap trying a island shameka buram magani ko por mera nget mamenyo buram na gani ke jingkran haka kerteng ka jong jisu bana Nazareth ni Jowai amen but amen playon kur khu if finio jingpen kiaro la fi ko ngo ye gani ke jing hikai bala fi pini upload ke jing sro fin ke jing pangkan chukan real fi la fi belot ke tu ke jing mo ke tu ke jing pitar ke jing dombar kha itu kan kialot ke jing mut je prikhat ke jofi finio I fin like do la fi ko ngo igani ke tien ke jong try ngada Jowai bo blay na do mata sngi on penang fi ke prikhat like do but u blay un kan tio fi ku blay shibon ngajukur pat igani ba ngan kurpat biang sisien sngo bhaban subscribe la fi yo jingker khu la fi pat ju subscribe igani ke channel ngakwa fin subscribe na do mata sngi nang ba na bangi pelat malaga sngi malaga por fin yo I kan dan notification apa ke mobile jong fi bat fin sok ban page eka blay un kur khu fi ku blay shibon ai blay yo puram lang ni ke jingkran ku blay shibon hagani ga por nget philiyo jingker khu shibbo de nagaktian ga ba philiyo snow lingbai pastor P.R.Diengdoh Tila da pidon kam ke jing Jowai lani ke jing Shillong pila ban phone hagini ke number ke bangila ai po ke ni ke screen ku blay shibon blay un ker khu ipi amen